Kejingkran ban yeng halaki jongki kejat klam de pendon kam hok ya kasap ka phong ka bakidan karam long ka basaiso Henry haba pendon kam hok pat ya ka ei ka ba ublei ula ai ha mana wei po wei brio kan long pat ka jingmentoy ka bakrau uba Morning Star kur kalang san fusau snam karta uba syong basa hasnong umprop ka badan hasmit udon ya kasap ban penwandur ya ka jat jingshna ba per tang daki kti lane ka handicraft Uniu rang ba ulala ban pli ya kedukan kabagi pat ba kin yo ya kalat ban thiet ya ki jingo strong ki bolo penwandur haki rukam ki ba per ya kani kedukan ka bolo ai kerteng ka M kur kalang handicraft ka badan halat nongkram la pli pat ba ha ka arpau tarik nai wing araja arpusan dau ba arden mela basayo moj UMLA ka nongkram constituency haringkat ka jinga don lang uba Morning Star ki ba hayeng hasam na lor ki we pat ki bolo sha khot ngobha Habakran sikilat pathai kubor uba Morning Star ulaong. Boladan kini kejing temu ya kini kam naduk kipor bamenswa nrei nomor kejing bun kam jong syam la yok por. Nalor kata ulaong ru bakadai kasap kaba ublei ula ai u kaba long ru kum kalat ban penipat syaki khun samla bakin yeng halaki jong ki kejat. Kalau kini ka step ka pemerintah mo musuh menanyu iblei ngiyo ini kalat ban dokter kat pi ki try jom kini kedukan kapapila usi begini kapag jitray di kam jumbi kapag ay kateng ka M kur kalang handcraft mut jitray di jumbi ti kung kanak jumbi ngan kapu ni ribon pa kumbang ya kapag idon lang hindi ka step kumtang idon ni simatalang kapag ya thap na ti ju mata kani step ni la play kani kedukan bagi ketbok ko play unang terbuy pi mang ai susu ya kita buat ke start ke nang ban komando susu itu ipa jing thau ti mo ipa pila sedang ban ngai pangani kan nong ka la ru ka ba ila ban pri se per he ka sap ka pom ka ba blei pun ko pangi ki blei ba kumba kum ka chai ban rio ka pangi da mo blei subo sai se ini ketika ka jikik jeri mo dai Rapling di sini ya, tidak pernah kita rapling dari longkeng terak deh, air terak deh, terak. Kejut cumbu jangan lah don di cumbu naslen, tambang amla ban koi syakatong, bang adon tu di bagi kam ke bang tray, maju tray wiring, maju tray plumbang. Jadi mentang suatu bah adon kasap adon miswa dibuka kayak persang mentah tengsi adrai lepan nama lagi babu hikam miswa ngadang tray wiring de ngadang le plumbar ya sebelum ada kami opor ke bangan ban syong ban tray gini kam nama kam de ke besuk ban tray tengsi si kenta di hab bampor daki bun kenta badaki siru kenta hadin ba persang ikide kam bat nga sang bantrai terap jengmut jaga bat de daga ji se ki jong play hi bola ya ga start do sepang bangala ban tei gini kam kajing trai ya gani ka kam kolong asni lasni do nomor ba don ki ba hapendat di kikom ba kita ka kompro don ke ba bampor ban ban belong finishing bodo kamla phi ban le sundon ha ju opor hap up ken belong umta ana ken ba gini ki plywood ba gini ki rong ba gini ki tergital ka shongdori si kumto si khatsan spa aja don ngal ka choi chong dor hoi ba menta ngampat bu ikador hadin ba ngasal bu no menta gini di si gini kentang ba dadep ban yang gini ko bu tinggal sabu no ikador kita kawai kolong gaji ai cikili ko jopi kolong ba ngai persang banjeng halo ko jong kisat ban tre ban pelit jengmut kadai ka sap ba beli wai dan ba jo jing triksi walawat ngepet sesuatu gijaka ngampalap pun gini ka jing tre ka banga tre yang ala persang ba duit ki kam dilong ba baro ki telu ka ju dengan persang lu dengan kam kolong lu kami kalat ban adu ka jing hikai lagi kena di samla ban pensur ki bagen tei ala ka ju kam ban ala ka ju kiti ju ki ban jeng ala ka ju kisan
ban ngaru ai ru kata kajing kumle na ta ipai ba ke bi kan ne baki ru kin sim ya kan ne kan kate benta bagian la ya ban kesan ladi ban ta yang la ka jong ki ekti ban jeng halo ka jong ki kesan bat ru tang atang kwa ru ba kini ki khna ki samla dom kam kinwan iban sim ni ka ji hikai nang ne na ka jaka ka banga ngadon tang ba menta ngapanna na phi ba ka jakaru kolong ka bakim balong te hadin da yo ka jaka ka he ngala ban bu ki khna ba kwa ban training hang ne dukan ki jonga ka jumut jonga kolong ba ban penne ban sa e mariang ho ngaru ngare briu bang asuta na ban thui ki di se te abang isna ikini ru ngasutu ba kalong ka be ki nuksa ya ban penne ban sa e mariang ban long ka be tanat ka be jangam ban ban yo ru ka ji ku na ble ya ta ki briu ku be ya mariang ba ki yin san a ku ble ru ya i paim ba i mayim simsan ba ji yin sim hi por ka be nomor ba ila yo ru ba yi te saki ga yin chongki ma shushna hne ru tang kum ki chi shu mudur amne dei ga ba long thik kum yin sak ngamla dengan ayah persiang bergolong ru kanuksa dan sa ji kenal gidor juga ni ki frame gidon halo hijau gidor ke ba lahajal sanspa besyaja khasanspa halo hijau gidor yang agar padu ki paruk ke bi lang ba jo gini ki la pathai kubor subha ban kerpat ni ban subha yang ban like share ban subscribe lem nang ba kali kam kalau ba nang kiu seprang ha kini kisi ke bandawan na yo ru sipun kidur nang pelaj ha gi morning star kur kalang channel asa pelaj gini gi dur kata nang la ban sina Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya